kajing pulen kasiti Paulus bakuit syaki Kristan harum. Ko para menbang irang long kibatlot hakaya balabu ukris ulayap nakabenta kibriu bapop. Nyar bandon ubayap nakabenta ubriu bahok. Toy lese nakabenta ubriu babahala bandon ubanut wat banyap. Henry ublay ulap pen iya kajing it jengu yangi bamen bang ngidang long kinong pop. Ukris ulayap nakabenta jengi. Tina marba mentala pen kesan yangi nakasnam jengu. Kat no lelei on sapelat im yangi dau na kajing bitar ublay. Namar lada haba ngidang long kinong shun. Lak pen yesuk yangi bat ublay. Da kajing yap ukun jengu kat no lelei menta bangi dang yesuk an sapelat im yangi da kajing im jengu. Om tang kata Henry ngisngu kumenru ha ublay lang ba utray jengi u Jesu Kris da uba menta ngilayok pedang ya kajing pen yesuk jengi kaktin jong blay ngisngu ya blay. Alleluia, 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 alleluia. Kahimau belai kalajan, tokala kabamut batongit haka gospel. Alleluia, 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 alleluia. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat berpiru. Kajing pule naka gospel berkuit kat kumu Matthews. Kaburong hami kotrai. Habau Jisu ulayu i yopat ba. Ulas ngolem haka donut naka bentai jongki. Namar ba kila susat bat kirangli. Lakum kilang brod klem nong syarai. Kumta ulong halake sendran. Kajing ot te kabun shisha. Henry kinong trey ki kendiat. To kerpat yaw trai jong kajing ot. Baun pa kambun kinong trey banlum ya kajing od. Ula khot lang ya ki khat arngut ke sendran jung u. Baru lo ai haki ya kebor ban beno e ki mensim beman. Bat ban pen koi baro ki jingpang bat ki jingkrow. Kini ki kerteng jong ki khat arngut ki apostol. Nengkong u Simon ya bala khot Petrus bat upara jung u Andreas. U Jacob bat upara jung u Yohanes ki kun u Sebedi. U Philip bat u Bartholomeus, u Thomas bat u Matthews, u nongkrong kajana, u Jacob, u Kun, u Alphaeus bat u Thaddeus, u Simon Cananius bat u Judas Iskariot, u Badino yau Jisu. U Jisu lapa ikini ki arngot da kababta kumne. Wat lek hagano katan gentil. Ni gano kasinong Samaria. Henry pin lek wat yakilang brod balaja kaying Israel. Kilek batoyalap kahima ublay kalajan. To pen kot yaki bapang, pen im yaki bayap, pen kot yaki basanyang lengkot, be no yaki ksuit. Pi layo piru to ai. Ka gospel jong utrai. Kajinya roh yami ko Chris. Mendakas ngi kedairu ka Father's Day. Tinya aku blay yaki longpa ki badan hang netip iwe arngot laingot ki badan hang ki longpa. Bad yaki longpa ki ban longpa hadin ru. Nya ai kajing ku blay yaki longpa ka nekas ngi borom jongki, bad ngi duai na ka benta jongki bo blay trai kandat ungkur ku kerdo iki. Un ai ki ya kata ka jinyai ba krau ba kila ban long kum kita ki apostol ke bang yo so ha gospel ka bang takas ngi ba kin long ki apostol nongkong naying na sem la jong
narampe layong baki long kum ki apostol ki bayalap ya katin jong blay katin jong blay ke de ke jing shisha katin jong blay ke de ke jing baha katin jong blay ke de ke jing suk baki long pa ha ke de ke sngi borom jumki ki long kum kita ki apostol ki bayalap ya ke jing baha ki bayalap ya ke jing suk ki bayalap ya ke jing map ke bahikai la ki kun ki ti ban im ha ta ke jing im jong ukres Klempep hagawe kepor pi baro pin sayo lekai sha Holy Land namar manta mobon kibriu kila lech Holy Land kisha jatu ingi bang ngilawan na Holy Land ngilawan nang ne nang tai na caka bau Yesu sha penyap na lum Kalbari na Bethany na mo kibun ma kibriu kila poi sha Holy Land klempep hagawe kepor piru mo pin sa poi sha Holy Land ngiduai na kabentakan ta bangin yo alat ben lech po Holy Land Lada piyo lat na ne kitu kibriu ki bala poi Holy Land pin kan mau ba kidon artli ki duriau mo hapo Holy Land kawai gede ka Galilee Sea of Galilee bat kawai gede ka Dead Sea kapung Galilee bat ka Dead Sea ngam tip haka tin kasi jingi ong kumno yak tu duriau hang to ka Dead Sea bat ka Sea of Galilee kidon kini ki artli ki pung ha po Holy Land bala rapi pej bah boro artli kini ki pung kiyo ya ka jongki na kawa Jordan de kawa Jordan ka basam ya ka jongki ya ka we ka poi sa Dead Sea ka we ka poi sa po Sea of Galilee sa po ka pung Galilea tangba baro ngila pulay ka gospel ngiyo sngo kumno ha ka pung Galilea don ki dok ha mo don jingim ha ka pung Galilea ki plang ki me harut jong ka pung mo pi ha ki movie ha ki film ru bakumno ki plang ki me ki plang ki im mo ki san ki dok ha ki don shibun jat ki dok ha ki briu ki sum ha ka pung Galilea Henry ha pi pe ka Dead Sea mdon ni ai dok haru don ka ru tang bandi ru long ki plang ki kembat ru harut jong kapung Dead Sea kimi lada piyu hajrong jong kane ka Dead Sea piper pimngam kat ba pirung hakapung Galilea pat piyo yak ta kajing singam ka kajing dai tha kajing sungubang Henry hakapung Galilea pat don ni don tang kajing yap tingi keli balai galong kumne kadau kedai tang kane ka we hakapung Galilea kayo ya ka na ka wa Jordan bat kam sange tang hang tu ka ai biang ya ka jong ka sa ki we ki jaka katuj kam ne si jaka ka ai biang ya ka jong ka sa ki we ki snong ki tau kat ba kapung Dead Sea pat kayo ya kane ka nakawa Jordan Henry ka kapnap kam ai shu ya ka jong ka ki we ki jaka ka sakut tang hang tohi tiana kata ka daw ngi ong the more you give the more you get kat bangi dang ai ya ka bangi layo ngi yo jing im katon ka jing im katon ka jing kmen kumbalong kapung Galilea ki dok kha ki im ki plang ki mi bat kum ta ter don jing im Henry ladangi khapnap ngim ai shu kumbale ka wa Dead Sea ka sakut hang to kam ai shu ya ka jong ka ki we ki snong ki tau jayu don tang ka jiap tak daw la khot ka Dead Sea la yap don ni eshu wat ban hiar hajur halor jong ha tu ka pungru ngim ngam sepo ngisu per hajrong namar ba don tang ka jing ketang don tang ka melu ka jiap ka jing ketang kani gomen ko para ba ngide ben puson na ka por sya ka por habangi ai ki we ya ke ga bangi don ki sap ki pong jungi ya ke jing long ba bha jungi ya ke jing mut jing perkhat jungi ya ke ga bangi don ngi ai ngi sam ya ki we pat yo jing im don jing im lada ngi klun par chalade ngi khapnap tang na ka bantai lade ngi poi sha ke jing yap ngi don tang ka jing yap ngi don tang ka jing ketang tak tahu tapi semua paham ni ngapule suki jai bah kene bakadu ka verse bakadu jong gospel ka bangi pule mendak singi ka khot bakadu jong gospel ka bangi pule mendak singi uji su wong kumno
Pila yo piru to ai Nya benlong ki basbun ken. Nya benlong ki basbun. Nya sngo ka liturgi ka bamta ka sngi ya ka kerdeng jong ki apostol, ya ka kerdeng jong ki missionary. Kamut yang ngai piru la khot benlong ki missionary. Tang bakum no ngila benlong missionary. Ngila benlong missionary tang ladang ilong ki briu ki basbun. Habadon ka jing sbun, kakam missionary jungi kan long ka basiso. Ka mission ka bangitrei kan kiu. Henry ladang ngilong ki missionary ki bakwan syalade, ki bakhatnap, ki penlut ya kaspa ka phau tang na ka bantai lade, kata ka mission kan yap. Kum ka Dead Sea. Namar ngimlong ki basbun. Lalaki jong ki kmat ngiu ya kini ki juk jungi menta. Ladang ngiu ya no ki missionary kata ka mission ka kiu. Ladang yu ki missionary ki ba ai, ki ba keluit mensim, ki ba sam. Wat yala ka spa ka po, wat yala ka jing mut jing perkat, wat yala ka sap ka pong ka bo bleu ai ki la ki sbun ki te ki ai. Ka mission ka kiu. Henry ki don pat ki missionary ki ba kwa ban long kum ki siem. Ki ba kwa tang ga pisa jing kan show, ki ba kwa tang ka ne ka tai ne ki para pangej. Tang na ka banta ka jing suk yala de, bakin tit ka kali, bakin tit ka ne, bakin tit ka juti, bakin tit ki PE ka mission ka yap. Kalong kilong kum ka Dead Sea. Te ngatrai kadi gani kabo Jisu khot uweri ngabat yepi. Ngi baro ngilong ki missionary. U Petrus ngi yo pule ya katen jung ki khar ngut ki apostol. Ka katen jung ngabat jung piro de bandon hang to. Namaru Jisu khot yang ngabat ya piru banlong kita ki missionary ban nyalap ita ka gospel jungu. Wong ka jing ot kabun Henry ki nong rap ki duna ki nong ot ki duna. Ta raw ngi baro ngi de kita ki nong ot ki nong nyalap ya ka gospel jung utrai. Tang mukum nong ngin nyalap dah ka bangi long ki basbun ken. Dah ka bangi ai kat ka bangi don kat ka bangi yo. Haka siti ban kong jong u Paulus ki Kristen ha Korin. Am kan mau syuk ka de nong ka basau imat khot ka bar po mar ngi la temen mo la klet yak tin jong bleiru. Barang ngambak lah kedai ketai ke siti benukong jong Paulus apostol caki Kristen ha Korin kalau nong ke basau dekat ke barpo. Paulus apostol keli uong. Ka ke ba ngi yo ne ngidon ka bamuan now blay. Everything comes from God. Na dong sadong ka wan now blay. Dah bau blay lo ai ngi kata. Balay ngi haban kapnap. Haba baru atli ki duriau kapung Galilea bertu ke Dead Sea kiyo baru ke umjung ki na kawa Jordan balai ke Dead Sea kamla ban ai ke umjung ka shi pat isnong ki tau namar ba ka kapnap ta ka daw kayo ya ka kerteng Dead Sea ngiro dang ngimlong ki basbun ko men ko para ngelayap lupa kajinyap kal dan lupa ban ngi tena ka daw long missionary da ka ba long ki beriu ki basbun kumno ngila ban long missionary na de ban sedang ya ta kam missionary jungi kata gospel ko ong menta ka sngi uong kumno what late sha ka thain gentil ne sha kinong Samaria Henry pin lake wat ikilang broad balaja na ying Israel ka gospel menta ka sngi ko ong kamud ayu kata kamud ki apostol ki de ben lake shwa na Israel na mar ki wan mi na Israel kini ki apostol bangila pule katen juki ki dei ki nong song jong ki pat Israel. Ujisu ong ki wat le ida syata Henry lek biang sa snong le jong. Ka pamud ngide benlong missionary om dah ka bangilek pen benaya ka gospel jong play sa Pakistan, ne sa Afghanistan. Henry lek sa pmei jong ka ying kasem. Sa Israel. Nya benlong ki missionary nong kong hapo ying hapo sem le jong. Ha kajaka ka bangi im ngitsa. Mendak sengi ko mo ngumene ngikan mau ya kilong kapajung ya kene sengi borom jungki kidai ban long ki missionary na ying na sem la jong hikai ki kun ki ti ka jing ba ai ka por jong pi na ka banda ki kun ai ka sap ka pong jong pi na ka banda ki kun pilalong ki missionary hikai ki ka jing ba hikai ki ka gospel ngalong ipi borobor ka jing ba ka jing suk ka jing map ka jing i kata ka di gospel habangila hikaya lagi kon halor kine ki nongrim halor ka jing bah ka jing ya map ka jing ya i ka jing ya sutu jing mod ngila hikaya ka gospel but hang ta ke nyilong ki missionary omtang ikilong pa oi pemta ka sngi ba
kadai ka sengi burom jing kilong kepa tak daw ngong kilong kepa Henry baro ku mangal ong mene la khot la jer ya ka kerteng jungi ban long ki missionary dingin long ki missionary na rempei la jong Henry ka long kai basungsi ko men ko para ha ka juk jungi menta na rempei ha ka jaka bangin hikai ngini lap ya ka gospel ngi ya lapan ban ya ki bam ya hap ngi hikai ki kun ban long ki bajai tu ki bajai pede ngi hikai ki kun ban thok ban syukor teng ngo thang mula bha kum mo dang shen ka wei ge long kami ki wan bat we pulit ru bo kun jong ki ula syak kem haki pulit namar ba dei bangat ha katrok utu ya ka selendar jong ki breu pulit ukem pada populit ukem ukeli ka kami na une ukun jung pi utu ya ka selendar ka kami ko ong tu ore shim na yeng tip ma ka selendar ka dei ka bau utu shisha pi ki kami ki pa kim hikai ya ka gospel ya la ki kun penban ki hikai ki ban thok ban syukor tina kata ka daw ja ayu la ngimlong ki basbun ka jingba ya ka gospel ngiyo ai ka jinyap ke ngilong kum ka det si ken kajinyap kalau lupa kan hak tu kuyeng kesem. Umdai tang kata ke don bon bah ki case ki ba kumno ki kmi ki pa hak caka ben hikai la ki kun ki ti ban long ban im hak gospel ki hikai ki bantu ban kensi ban kensang ban yashun na kata kadau kajinyap kalau don lupa hak tu kuyeng kesem kum bagalong ka dead sea Deha kane ka sengi ngam kwa ban pinjrong ye kane ka jing yatu khana chunga namar ngange ka mentoi bengin yatu shikanta ar kantai ka jing yatu khana Henry lada ngim pandon kam ye ka jing im jungi Henry lada yatu ipi tang shi minute ru lada ngiyo iwe sembo bengin pentre kam dai sembo jing perkhat ka bawan ka tin jong oblei kan sat seiso deha kane ka sengi kali tu ji ka bangir khe men da ka sengi kam tam ha kane ka sengi burom jong kilong pa tang kane ka wengi dei ben shim ngi ben long ki missionary da ka bas bun ya ka gospel da ka bangis bun da ka bangi ai da ka bangi sam ya ka gospel ka bangi la yo ka jing bah ka jing suk ka jing map nongkong hayeng hasem la jong badru sya ki imlang ka salang enero yu Jesus Christ junom la junom amen to ngin ye yang ban in apply la ka jing ei Ngangen yu play uk badon bon Nong tau ka bneng bat ka kendo Ngangen yu kun mar wei jong Utra jong yu Jesus Christ La pun Yahuda La shale ben shasanar pna Bala shayat namar jongi Hasmi balai ulami pan Hadin kata ukiu shabnen Ushong hakakamon Unwan pat ban bishar yangi Ngangej haumen simbakut Habalang katolik bakut Hajing mapop hajing mipan Bad hajing im kabam jukut Amen Dong ini akan pada ublay kupa jungi ubaladon unong lam kubor bayene eskem dau kun la jong u Jisu
Naga benta kupa bakut jengi ubishop jengi kilingdo abat kikatekes bekindop sengautu erjeng dan kam bomla kyar bandong kibakut kenang ban penbana yaga kubor babha daga jeng seiso ngikir pat imi kutrai Ngi kerpat imi kutrai. naga benta kani kerempai kristan jengi bengin ompam ban penpriang yaga gospel ngikir pat imi kutrai Ngi kerpat imi kutrai. Naga benta iway pa iway nengi bengin ompap banterwa ha oblay man kasngi ya gajing nya jong gajing em kristan besisha ngi kerpat imi kutrai Ngi kerpat imi kutrai. naga benta ki kun jungi ki badan hagadenti bandong lingdo bekindop long ki apostol beaine jong jisu ngi kerpat imi kutrai Ngi kerpat imi kutrai. naga benta ki tu ki badang dan shabar jong balang bekin om duna nong nam kubor jong gospel ki ban penbana haki ya ka kubor babha ngi kerpat imi kutrai Ngi kerpat imi kutrai. So isin ngi duai na kabenta ki papang ki masistom kam tam na kabenta iwa bag inyo ya gajing klain. Ngi kerpat imi kutrai. Ni pada me kutrai. Ngi duai na kabenta ki long kpa. Hasatlah kepertei kilong kepa hakabalang jongi makila benlong ki apostol jong ka gospel Jisu sedang na rempei la jong ngikat pat yami kutrai Ni pada me kutrai. ko kepa ngi angu yami bemela ai hangi umensim bakhuit ban penlong yangi ki bakhuit ban me khot yangi benlong ki lingdo do yarap yangi ban yaine hakajing khot jome Kenang baka hima jume kan dup yar syadu bakut kepertei ngi pan ya kene lembau kris utrai jongi. Amen. Pekane kajing terwa pet yang ikut rai. Kat kabagi don ken rat ngisko babanai. Jingnya jong mitrai jingnya jongi. Jing im jong mitrai jing im jongi. Jingnya jong mitrai jingnya jongi. Jing im jong mitrai jing im jongi. Lagim koru pukawan lagim korei. Mimilaban pen kodor dala kabor blay. Jingnya jong mitrai jingnya jongi. Jing im jong mitrai jing im jongi. Jingnya jong mitrai jingnya jongi. Jing im jong mitrai jing im jongi. Doi duai komen ko para pa jing kinya jonga ba jong pi kalong ba pliang hun khmat blei pa badon bor baro. Tu try penyang jinyan ti jompi nakanta kajiro kaprong katenju. Kajing doi yang i bada kabalang Ko jungi baro kawe. Ko pa baha beneng to pe ye kene kajing ka sem jong me ka batrwai la kajing ai bad ya kajing sungongu namar kajing isne e jong me. Ai ba kane ka yu kharis ka bangila le niam kan pen khoi pharingi naga pop ni pane kane dau kris utrai jongi. Amen. Utrai non ringkat bat pi. Ringkat bapir. Do ken tiu wila ki do nur. Kitiu ki shout try. Dongin ai ngu yu try ken rat ublei jongi. Kasong hok bat kadai. Ko pa badon bor baro bat ko blei bam jukut. Kasong hok bangin ai ngu ye me man ka por man ka jaka dau Jesu Kris utrai jongi. U Kris ulai snei kata katai ki pop jongi. Bola jit banwan long breu na ka po ka thai suti. Da ka ba sha shitom hagading pnau la palai yangi na ka jinyap bam jukut. Bada ka mai ka ba mi pat na ki bayap. Ulai hangi ya ka jin im ka bane junom. Tenamar kata lembat ki kunhun angel. Lembat ki pat ba beneng baro. Ngi pen benai ka burom jong me da ka bayai ruai.
good. Why Hosanna you play to know? แต่ชิชาไม่ลองอุบคุยก็ตรายก็ทำไมจงก็จึงคุยบาโรนามารก็ตั้งยีกัดปาดเอเมโตเป็นคุยเป็นกันตั้งยีกินจินตรวาจงอีดากบพายมันซิมจงเมกุมก็เจอฮัลโหลจงกีบักินดูก็ลองยังอีกับเม็ดบัดก็สนามจงอุตรายจงอีเยซูคริสต์หากปอร์บลาดีโนอายุบัดละกมันสงบฮาวลาเปียงยังจินชาชิตอมอุลาชิมยาวกูบัดดากบายงูเอเมulak dia ya ubad ula ai uhalake sendran uong to shim bato bam na kane pi baro na mar kane kalong ka met jonga ya ka ben IT na ka benta jong pi ha ka ju ka ru kam andala laya bam ula shim ka khuri pada ka bai ngu biang yeme ula ai ka halake sendran uong do shim bato di na kane pi baro na mar kane kalong ka khuri jong ka snam jonga jong ka jutang ba thamai bat bam jukot yak ban pen mi na ka banta jong pi ba jong ki babun ya ka ban map ikipop tu le ya kane ban kan mau yanga ka jin maya jong ka jin nge Kata sen bangi bam yu ne upu Bat ni di nakani kakuri Ngi pen pna ka jin yap jong me kotrai Tadhadu men wan namar kata ngi ka pen mentai ka jin yap ka jin mi pat jungu ngi trowa ha me ko try pu jung ka jin em ne ka khuri jong ka jin pen em ngi dai ngoi dem namar me la nyo yengi ki ba bit ban yang ka mat jong me bat ban shakri ye me ta ka bas ngowrit ngi karpat ye me bangi ki ba yo ban ta ha ka met bat ka sna mu kres ngin long ki ba pen ya tali ka we daw man sim ma koi to kan mau ko try ka balang jong me ka bala priang ha sat lak ka per thei bat to pen janai ka ha ka jin e rengkat baru Francis ukpa ba khoi chungi u Victor Bishop jungi bat baro kilengdo to kan mau lemru ye ki men ki para shindrang bat kan thei ki bala yo thia da ka ba kramen ni ka jing mi pat badia baro ki bala khlat no ha ka jing isn e jong me to pdiang ye ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isn e ngi baro ngi kat pa di me nang barangkat bar kamaria the suti bu khoi mi jong u blei u Joseph bu khoi u kurim jong ka ki apostol bu khoi bat baro ki riu khoi ki lo pen so bhai me pateng la pateng ngin dup long ki ba bit ban yo ban ta lem ha ka jing yem bam jukut ban ngin ya ro bat pen don burom ye me dau kun jong me u Jesu Christ da u lembat u bat ha u kan long ha me u ble u pa ba don bor ha ga jin ya long ka we jong u men sim ba kui baro ka burom bar ka jin ya ro ju nom la ju nom amen kumbala hukum yang idong nong pen iem par kumbala hikai ngi da katin blei nginut ban ong ko pa jongi ubaha beneng long ka bakoy ka kateng jongme kan wan ka hima jongme ka long ka mon jongme ha ka khandau kumbaha beneng to ai ngi menta ka chen bam jungi ka bahala ka singi mato map ngi kirang kang jungi kumbang iru ngi map ki balas niu ngi par wadi lam ngi sha ka jin shoy and rei to polite ngi na ka bas niu to polite ngi karpat ko try na ka jin sniu baro ha ka jin bon jongme to ai jing suk jing sa ni ki singi jongi kanang bada ka jin yara ba jin yesn e jongme ngin light boro bor na ka pop bat ngin yo jin ya da na ka jin jan jar baro kat bang idang ap kmelenti ya ka jin karmen bokhoit bat ka jing wan pat jong nong pen em jongi u Jesu Christ namar ka jongme ka long ka hima ka jongme ka bor ka burom ko try Jesu Christ me balaong ki apostol jongme ka jing suk nga e happy ka jing suk jong nga ai happy wat pe ki pop jongi Henry yak jing e jong ka balang jongme badha ka jing spun jongme to ai kai ka jing suk bat ka jing yatali ka we ka kum ka mon jongme ma me u ba yemur basun shar ju nom la ju nom Amen. Kajing suk utrai kanan boro-bor ringkat bat pi. Ringkat bat pi. Do ngine terwai kada kajing suk iwe pat.
sene yangi ku kun lang pro chong ublay me bakit no kipo ka pertay dos no sene yangi ku kun lang pro chong ublay me bakit no kipop ka pertay to ai ching suk yangi Hak mi ukun lang broad jong ublay. Hak mi ubakit no ay kipop jong kapertay. Sup kito kibala khot sa gajing kawai jong ukun lang broad. Ko ketar hok men rung po kiying jong han ratio ang tagaktien kaman sim jong kan sakyai. Kamet bagas namo Chris kan bingi siya kajing impam chukod. Amen. Nong siêu spa halo duan ken hud angel kidem kerku da jing skaurin na pneng uan kong ukak tin leng do jong ali mani yutra jisu Sacramento wangin ai jinkmen Chisu bain ngam long babit kamet ban ba kas nam bandi Shu ong kaktin bat ngan sakon men sim kan shlur ya me ban kmi yuk pu angel ngiwan ban bam nami yutrai bakre hasni kawai kabor pela ulawanai akileng do Kentang ban bat yutrai ublay kabneng balakerku kublay bakrau jing ichong mi ngiyas ngangu jing long leng do mi bu To ngin ya duai. Kokpa kayu karis kabangila le niam kapen long yengi kibakui do yara pengin pen bena ya kajing pen im jong me
haka perthei kabadon saudong jungi do kerkhui ki papang ki basitom baro khamtami iwa badu do kerkhui ki long kapa hakane ka sngi burom jongki ngi pani ka ne lengbau Jesus Christ utrai jungi Amen. utrai undon rengkat bat phi Bring God up here. ublei badon bor baro on kerkhui phi bid ya ka jintumu babha jong phi ukpa baru kun baru mensim bukhoi Amen. do ile suk kamas kalawai Yesu Yesu yo yo yao play Sngapka surgawan nasya siliang duryau pajing shai taking men simba kwaya gajing pening pajing shai Tisha Jonka Gospel I can shine Geleng Tisha Jonka Gospel I can shine Lenter Kisni Yos Ngao Jing Hot Nari Jonka Jingum Pajing shine Ni duai bat ker bat ya utrai ken rat Pajing shine Tisha Jonka Gospel I can shine Geleng Tisha Jonka Gospel I can shine Lenter Kisni Kaburam hokpa braukun maromin sim bakui Godunut bakui tamu Jisu Kumaria konirap ki Kristan Maka kerteng hokpa braukun maromin sim bakui Amen